Ha ka jingïalehkai World Cup round 16 hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Spain. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka last step baroh artylli kine ki team ki la pyrshang ban thep goal hynrei ki khlem lah, haba kut ka last step ki la kut ïa ka jingïakhait la mar la not goal. Katba haba wan bteng sha ka la kaba ar pat kaba dei ka la miet, ka Spain ka la ïoh ban thep ïa ka goal hashwa ban kut noh ka jingïalehkai ka minit kaba 90 minit plus 1. Katba lyngba kane ka goal Spain ka la lah ban pynlem salit ïa ka Portugal da 1 goal la not lyngba ka goal ïa kaba la thep da u Merino. Katba ka Portugal ka la hap ban leit phai ïing noh na kane ka World Cup tang na ka round of 16. Katba ka Spain ka la ïoh ban rung sha ka quarter final. Sa kawei pat ka jingïalehkai World Cup round 16 hapdeng ka USA pyrshah ka Belgium. Haba phai sha kane ka jingïalehkai mar shu sdang ka last step ka Belgium ka la ïoh ban pynkhih nyngkong ïa ka jar lyngba ka goal ïa kaba la thep lyngba u De Ketelaere. Katba dei ka minit kaba 31 ka USA ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka shi goal lyngba u Tielemans. Katba hadien 2 minit ka Belgium ka la ïoh biang ban thep ïa ka goal pyntam ha ka minit kaba 33 da u juh u nongïalehkai u De Ketelaere. Katba haduh kut ka last step ka Belgium ka la tam ïa ka USA la 2 la 1 goal. Katba haba wan bteng sha ka la kaba ar pat ha ka minit kaba 57 ka Belgium ka la ïoh biang ban thep sa shi goal lyngba u Vanaken. Katba bad lada ka USA ka tharai ban ïoh ban pynphai ïa kine ki goal jong ka Belgium hynrei ka khlem lah shuh. Haduh kut ka 90 minit plus 3 ka Belgium ka la ïoh biang ban thep sa shi goal lyngba u Lukaku ha ka minit kaba 90 minit plus 3. Katba haduh kut ka jingïalehkai ka Belgium ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la ban pynlem ïa ka USA la 4 la 1 goal. Lyngba kane ka jingjop ka Belgium ka la ïoh ban rung sha ka quarter final, kan ïaroh pyrshah ruh ha ka quarter final ïa ka ri Spain. Katba ka USA ka la hap ban leit phai ïing noh na kane ka World Cup tang na ka round of 16. Ki program jingïalehkai World Cup kiba dei shibit mynmiet bad kumjuh ha ka por shiteng synñia. Ka Argentina kan pyrshah ïa ka Egypt ha ka por 9 shiteng synñia ka jingïalehkai round 16. Katba ka Switzerland kan pyrshah ïa ka Colombia ha ka por 1 baje shiteng synñia. Argentina bad ka Egypt kiba jop na pdeng kine ki lah ban kynduh pyrshah ïa ka Switzerland lane ka Colombia katba jop na pdeng kine ha ka quarter final. Kine ki dei ki program jingïalehkai World Cup kiba dei shibit mynmiet bad kumjuh ha ka por lashai mynstep. Kiba kwah link ban peit live, ka link ka don hapoh comment box. Khublei shibun eh.